de perlok barok kidon kat tukat ne perlok ki boong ba kumno ngin le bat kumno ngin yo biang ya tu Facebook ba syahak kani ka video ngapen I halor kat tuka video ka ba ngala de pen like ba don ubrio bahak ya ka kau jonga mo persyang ban hak dang ne kidon kijing keli ba kumno ban like ban like la ne ban yo biang ya ba kau ba syahak te kijing syahak ki bun jaj ba kidon kijing syahak ba phimla chu ban yo ta kau jung phi namal ya u kau jung phi tela dep ban chen u gmail 4 unubar phun te ya kita kau le se dangi le kham kloi kamut ngidang la ban shu report hap ka Facebook company tang ba ngide ban tip ya u username nang tangin sa report pat hak company bat ngin la ban yo biang tikawe pat ka jing syahak ba teng kisu chen tang gmail la ne tang nomor phun kamut phidang la ban login da nomor phun la ne da gmail jumpi la da ki chen yo password ru phidang la ban login biang nomor kimpat chen yo nomor phun la ne ya gmail jumpi da philo in da phimla ban phimla la ne phimnang ya ta u password jumpi ndre ka kau kala mi ya ka mobile jumpi te phila ban I forgot password nang ta pen chen ya u ta u password bat pen salo in da phila de login kamut dai tang ba shu login ndre da phila ban login ru brio dang yo ya ka kau jumpi dang ne nga chu batai tang ban kumno ban like la ne ban page mano ba hack ya ka kau jumpi te hang ne ngan pen I na du basdang ne phila ban klik ya u ne profile jumpi phila ban klik ya ne profile jumpi nang ta pen page ane hapo setting and privacy nda privacy sentar dai setting mo dai setting ala bakla kade ne privacy sentar ta page hapo PUI hang ne manage your account tinyon hang ne manage your account nang ta hang ne PUI password and security tinyon hang ne password and security hang ne kabadon kam bah phidai ban le yau ne factor authentication ne kumno nang nang ban pronoun ya kanika meaning mo phidai ban pendep ru yau ne kanang baki hacker kinam la ban hack ya u kau jumpi te kumno pen page ban tip ba mano ba hack ya u kau jumpi phila ban nyon hang ne where you are login hang ne penyon hang to nyon biang ha tu profile jumpi dang ne phila bon ni I kine Oppo A57 Infinix Hot 9 Play kini Android kini de ki bahak ya ka kau te phila ban weng ya kine da philo weng ya kine kamut hak tu ka phun jong brio kala lo out dang ne nga pli ya kane ka Infinix Hot 9 Play kane ka de ka phun banga pli ya kane Facebook mentang tu kala tho PUI this device dang ne une Infinix Hot 9 Play mut dai ubahak ya ka kau jonga bat ne Oppo A57 ru dai mangahi bat kine ki Android lane kila ban don daki kerteng phun lane ki kerteng brio ma ban hak dang ne dak sau PUI ka tho select device to load out dang ne ngan select ya kane ka device load out ubai ume Android ne ban kong du ngan load out yo ne ngan select tu dengan select ne u Android mo ne me starik mo hak ya ka kau junga select nanti ngan lo out itu PUI tu Android don shu don stang kini arteli Android te kini ru ngan
ngan select biang baru arkeli namar kini kimde ki phone lane ki device ki bangalo in hak kani ka Facebook te kini ngan lo upload baru dengan lo upload baru itu tangkani ka Oppo bat kani ka Infinix kadai ka device ka bangalo in Facebook dang ne kala save ya ka account jong phi naki to ki bahak tementang adon tang ka mobile ese kawe ka singa la ban pen I ba kumno ngin pan like ya ki account ki ba hak lane ki bala yo ki we mo namar ngadon phone tang kawe ngamla ban pen I nama dapat kuat ban ngamnang ban batai dapat kuat ban yo biang ya ki account jong phi let's say phila ban kenduk mar khmat ngala ban le andre ban batai hang ne nga kham jenjar mar don ngadon mobile tang kawe te tangkum tahi kuble shibun ya kitu ki nong pe akan ke video te phila ban a ki jingkeli kino kat bangala ngan pen I ban ngan jubab ipi kuble shibun